MeghalayaPost.news. Ki nongïalam ha ryngkat ki dkhot ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong 20 tylli ki shnong, kata naduh Lailad, Marngar shaduh Umkra, mynta ka sngi ki la leit ban pynskhem ïa ki samla hapoh ka shnong Mawkangi bad kiba la rung dkhot ïa lade ban long kum kita ki Village Defence Party, VDP, na ka bynta ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka shnong ka thaw. Ïa kita ki VDP Mawkangi la leit ban pynskhem da u Bah Mission Tron, Chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ha ryngkat ka jingdon ki pulit na Nongpoh Police Station, ki nongïalam shnong lem bad ki riew paidbah ha katei ka shnong. Hadien ka jingpynskhem na u Chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong ïa ka kam ban pynshai halor ki kyndon aiñ ba kumno ki VDP ki lah ban treikam ha ki shnong ki thaw bad ban teh lakam ïa ki kam sniew, la pynshai da ki pulit na Nongpoh Police Station, ha kaba ki la ïoh ban pynshai janai sha kitei ki samla na katei ka shnong kiba long kum kita ki nongïada ïa ka shnong ka thaw. Lyngba jong katei ka sngi ba la don ka jingpynskhem ïa ki VDP ha katei ka shnong, ka la don ruh ka jingplie ïa ka lympung ïalehkai football kaba la pynïaid da ka VDP Mawkangi, ïa kaba la ïoh ban plie paidbah da u Bah Aibor Lyngdoh uba dei u Rangbah Shnong ka shnong Umkei. Shaphang ka rukom treikam jong ka VDP, kaba nyngkong ka dei ban inform sha ki police department, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap, ki kam thuh kam thiem, ki kam kidnap, ki kam thombor ïa ki khynnah kiba hapoh 18 snem, ki kam kiba dei shaphang u drugs bad ki kam kiba dei shaphang kano kano kaba buh jingma ïa ka imlang sahlang. Lyngba jong kane ka football kaba phi pynlong mynta ka sngi, nga tharai la don i Bah Aibor iba wan ban plie mynne bad mynta dei ban khang ha kane ka por. Te ngi tip baroh ka football ngim shym mut ba tang ba ngin plie ïa kano kano ka tournament ngin khmih lynti ban ïoh tang ïa kata kaba ngin jop ïa ka pisa. Hynrei ka jingmyntoi hi kaba ngin ïoh na ka football ka dei hi ka jingkoit ka jingkhiah. Ngim myntoi ba ngin don ïa ka spah ka phew, ngim myntoi ba ngin don ïa ka dur ka dar lada ngim don hi ka jingkoit ka jingkhiah. Kaba nyngkong hi ka dei ka jingkoit ka jingkhiah. Lada phi ki VDP jong ka shnong phim don hi ka jingkoit jingkhiah, nga tharai kam shngaiñ ka shnong ka thaw. Kumta ngi donkam hi ban don ka jingkoit ka jingkhiah. Te mynta ka sngi ngi ai khublei ïa u organizer, lada dei na ka liang ka shnong ne na ka liang VDP, ba phi la pynlong ïa kane ka tournament kum ka dak ba ngin select ïa kita ki player kiba koit kiba khiah. Ym dei tang kiba jop, hynrei ba ngin pyneh ïa ki tyrpeng, ba pyneh ïa ka met, ban long kiba kilan met, ban pynkhlaiñ ïa ka met, ba ngi lah ban trei ïa ki kam kiba bha lada ngi ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah. Te nga kitbok kitrwiang ba phi dang lah shuh shuh ban pyni ïa ki sap ka jong phi, ba phin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ba nga kyrmen skhem ba na Mawkangi kin mih ki players kiba lah ban ai ïa ka nam ka burom jong ka shnong, ka nam ka burom jong ka district, bad khamtam ïa ka nam ka burom jong ka jylla bad ka ri jong ngi baroh kawei. Te ngam don kyntien shibun, nga pynbna ba kane ka por ba ngi la lah ban pynskhem ïa phi ki VDP jong ka shnong Mawkangi ba phin trei bha, phin trei miat namar ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh jong ka shnong. Ka wei na ki player. Ai tu 14 number la ïoh ban teh lakam ïa ka bol, kaba don bat ïa ka bol. 16. MeghalayaPost.news.